Ïong i ïong nga ïong phi. Mem Dolloi, mem heh shnong, mem niam, mem rukom. U man kajuh ka niam, kajuh ka rukom, kajuh ka riti, kajuh ka dustur. Kata ïoh man Hindu lut. U nguid ka diengphna ka ïong i ki Khristan. Bad u nguid ka leh ym toh ruh i Khristan. U nguid ka leh ïa ka symbol u syiar ïong phi ki Niamtre. Phi kumno? Kane u jia ba lada i ym khariat ïong bru. Lada ïoh ka BJP hi bor katkam u mut ko pynemkam ko ïa ka CAA. U man rah nyngkong shuwa ka Hindu na Bangladesh sha i. Hadien pyntrei kam ka UCC, u man i kata u man Hindu. Hei thaw la ïung mane, hei thaw u Behdieñkhlam, hei thaw u Chhat Sukra, u lai sha ka Durga Puja. Sha ka Durga Puja ha ki lai. Em ki ka ki puja, puja kumno ki Kali Puja. Bad leh ki Holi Puja. Lada Holi Puja kat i ïong i, baroh ïa biang rong i. Tip ban tip nak ïa biang rong ha tu Holi Puja. Kane to ap ha ka jingmai. Lada i bakla, u jied da kane. Nga ong ïoh ïa platform to ba ïoh ka jingma ïa ka ri ka jaitbru ïong i da. Da batai ba ngan ki ni pyn to wote. Nga ki ba wa hani ha Assam. Da sdang ki ni ki chit niam Hindu. U lai ki skur ïong ki ni ki Khristan ïong i, mo, ki skur ki sister ki pada. U phang pyrshah u mbai lut te i skur Jisu, mbai lut te i skur Maria skur. Ha lut. Wat lem bakla shi tu thaiñ Umroi de pun, da maham. Ki te sdang ka jingtiar. Kane ka sdang ka i mynstep ko. Ïoh lehse i mo tang ki Khristan. Mynstep ko ki dei wa teh sha ïung dei tu Jisu leh ïoh lehse ba da phah lut. Ki wa teh da syiar da phah lut ki ba leh. Kawi ka niam, kawi ka rukom, kawi ka dustur, kawi ka ktien, kawi ka thylliej. Baroh u man i silencer. Ka tip nga ha jingmut ïa u khian ïong nga. Boi mynta man kam te ïoh lehse, mynta ïoh bor ki BJP u sok bad ko boi mynta election de. Boi ka election na daw pynduh ka. Kane te daw. To ïong i ni khyndiat ïong bru halor kini. Halor kini ki i jan nga nga le waroh. Ki ïong i phan pli ki bun sa ban ina. I phan de he te u pait ki te i social media, u pait ki te YouTube de chna bha, u tip de u. Phi phan ki khynroo. Ka lawei ïong phi, phi phan leh ïoh phi. Mar ïa pait phi ha ki social media, mar ïa pait phi internet, ni lut. Te mar ni por ïong phi. Kwah leh u klam system. Khut kyrpad ïa phi. Ka por dang em ko i. Ko ïa kyrchan. Itu party, itu party. To ïa pynnoh. Don ïa ka chan lang i ïa new MP yong i, u man candidate yong ka party Congress. Nang u ïoh ka ri ka jaitbynriew yong i. U em nongïada. Hadien hi lada toh ka Congress u ïada i. Itu party khian i state party kam cha West Bengal, kam cha Bihar. Kitu jam state jam. Hynrei ka Congress to em ka ha waroh kawi ka leng ka India. Ka ïohi lada Congress to ïoh biang ka synshar, ïoh biang India ka jingkyrmen. Ka jingkyrmen ka yong i to u em ko ka jinglaitluid. Ka jinglaitluid ha ka lai ka kap, ka jinglaitluid ha ka jingmane Blai, ka jinglaitluid ha ka jingleh niam leh rukom, ha ka kñia ka khriang, ino ino leh, to ïoh i man ki laitluid. Nga ha ini por ka leh plan system ha u MP da u batai rap slem i, khut lang i waroh. Kynthai u synran. Mynta ni dei ni u ïa pynshai lang ïa ki khon ki nat yong i, ïa ki kur ki jait, ki payu para yong i, ma ïoh sam hoi de. Pynsep roi ïa ka vote. Nga ïa mani. ka lawei ïong ka jingïoh jingkyrmen. Ynda ne ka sngi u sdang ka lawei ïong ka jingkyrmen ïong i, da u thaw i, hei symbol ïong ma u sdang na ka lawei. Te shuwa u song, shisien ki Blei ki bok syrang i la phi la murok. I lok jor kan kai syrang. Wa u Blei em lang suruh u phi, suruh lang i wa chong leni. Khamtam u em u Blei suruh, bo candidate ïong i. Wa dang man le u MP. U Blei u bor u ka met ka phad ko nang ko chai. Bad le u e u le ïa kata ka jingmut jingpyrkhat ko biang khnang u ïoh. Man poi ka 19 tarik, waroh waroh ïoh ïa thabi, hei dur ïong ka phi. Ha ka 4 tarik ïong bnai Jun, nga ngeit skhem wa i, mduh jingkyrmen u ïoh ïa ka tong jingjong. Te shuwa u song, te ton ïa ong shisien, long live Congress, hei ïa u thaw ka phi. Long live! Long live! Ka sa phai ra ki urok. Long live! Long live! Long live! Hi u chon! Hi u chon! Hi u chon! Khublei shibun. Khublei shibun ma Richard Singh Lyngdoh. I ku biten ba phi da pynap pynsñiaw i ha u skhiat ka party BJP ka ma ïoh i. Ha kitu ki por ba da dep ïoh ba i jang ki khubor social media ro wa em ka jingmaham ïa ki skur Khristan chitai jabhoi. U Charles Marngar u MLA ïa ka Mawhati u le da klam che wi te wa da ot da nam ki nongchong chnong ki Marmain, ha chnong Marmain, Khapun, border Assam. Da pynsñiaw ki shu. Te chwa u dier i por ka wa ong ki to ne la thiah la den. U pyrkhat noh i da ki mut pyrkhat i di wa che. Ïa u tin pyrkhat da ki ta nang ta ka lawei ïong i. Bubu i ha jingma lada ka party BJP u wan mai ko ha ka bor, da u buh mai ko i jingma. Te chwa u poi chawi wi bynta katu da poi noh u khut klam noh i da u candidate u em burom ïong i u Sir Vincent H Pala. Sir sngewbha chim ïa bynta ïong phi. To hadien u da klam u hadien da jan u suk ba ïa chat ki u da no. Te hadien u da klam u hadien dang pala ki tu no. Jan waroh ko ïa pai. Itu wa klam, itu wa chat ko kat tu u suk no. Pynhun ki ki. Te u dang sap yang dang pala pa itu. Da hadien u da klam u hadien da dang sap yang sesi krup ni hini. Dono te mur ong ni. Te kini lama dang ïa sam ni kisar ro. Kam wa jok kam wa jam. Te hi por wa ïa chat ite nong chat te ïa la lama wa ro kam wa ïa por ïong MP ïong ni. Sani sni kani. Te ne ko ka meeting ka wa ïa chat lang tam ni. La ïa tam ïa chat de ïa pyrkhat de ïa em ïa jali shnong ni kha. Te kam wa ïa por ïong MP ïong ni kam wa kyrkhu kyrdoh ïa u, u ïoh ïa jingjop. Te man da klam, te man da chat ki khynnah, waroh ïa u ïoh lama ïa lah bai ka jrong te ïa kawei. Mo. Ïa leh, ïa leh te. To. Ma General wa mano. Chairman wa pynlai kini ka meeting ka yong i. Te khublei ïa ma Tijang Sarmang, mano President yong ka DCC, kamjooh leh Kong Richard, leh ki jingklam. Ïa waroh tu kiba da e jingklam, kiba da sñiawsuk sñiawkmen. Ïa ki mahila, ïa ki youth, ïa waroh kine wa em chadien. Te diang ti mun ïa nga kam tam ïa phi ki man bei, ki man pa, ki kro klot, kiwa da ap naduh ne. Sñiawkmen ha, sa shisien, ïoh ïa em ine ka sngi, ïoh ïa pynïoh, ïoh ïa pynsñiaw ka ïing ka jingkyrkhu yong ka Congress ha kane ka election. Ko man ha ka 19 tarik yong une u bnai. Katto sa mynstep ba man kawi ruh ngi dang ïoh campaign canvass, dep ite u da kut. Te ba ini da ba dang waroh phi kiwa kyrchan ïa ka Congress, kiwa kyrchan ïa nga. Hynrei ïoh ba dang em leh kiwa katto katne kiwa ym pu em u sñiaw skhem bha kyrmen wa kane ka jingïadei emlang ïong i ha kane ka sngi u pynskhem ba i jingmut i jingpyrkhat ïong phi ïoh ïa kylla thiah ïa kylla dem. Kitun kiwa da sñiaw skhem u kyrchan leh lyngba ïong kane ka meeting ïoh tip phi u pynsñiawthuh, ïoh tip phi u pynngait ïa kiwi tuan ki paralok kiwa ym pu em u sñiawthuh. Kam ong ki ïong phareng, first I convince myself before convincing others. Wa mut nyngkong na chap hap pyngngait shuwa ïa nga i de hadien ïoh pyngngait ïa kiwi tuan paralok. Kata toh wa jubor jong nga i. Te ka ïa ka jingkyrkhu ïong i ne hi wan.